Ha ka jingjia kaba sngewsynei, uwei u samla uba la tip kyrteng kum u Lateilang Rnga, 23 snem ka rta, na ka shnong Sohbar, u la duh ei ïa la ka jong ka jingim hadien ba ka lieng kaba u dang pynshangkai ïa ki lai ngut ki tourist ka la rah ka um ha ka bynta kaba jur bha ka lad lad. Bag जा रहे, आगे की तरफ नहीं जा रहे, बैग जा रहे पूरा। जाएगा तो पीछे ही जाएगा ना, मारेगा ही ना। गया, गया। गया, गया, गया। गया। Ha kane ka jingjia, ki arngut ki paralok jong u ba kynthup ïa u samla Bantelilang Tangdhara na ka pdeng shnong Sohbar bad u Banteilang Khongsit na Tharia, ki la kynthih sha um ha kaba ki la lah ban pyllait im ïa baroh lai ngut ki tourist ba kynthup ïa ki arngut ki kynthei bad uwei u shynrang. Bad katba ki dang pyrshang ban pyllait im sa ïa u paralok jong ki, u samla Lateilang Rnga u la ngam jyllop shapoh um. Kane ka jingjia ka la jia ha ka 19 tarik mynta u bnai Nailar 2026. Bad mar ïoh jingtip halor kane ka jingjia ïa une u samla, ki riew shemphang ngam um napoh shnong bad marjan shnong ki la poi sha Wahrew ban wad ïa ka met jong une u samla, hynrei kim shym la lap bad ka jingwad ka la bteng ruh ha ka sngi kaba bud ryngkat ka kynhun jong ka SDRF, hynrei kim shym la lap satia ïa u Lateilang Rnga. Hynrei dei tad ha ka 21 tarik hadien ar sngi ba ka met ka la per ha ka bynta kaba kham sharum na ka jingkieng Wahrew. Khyndiat tu si ka jia phi i ka jingjia ka jia kumno? Phasne, phasne. Ba ka khreng ka um tai. Ba ka tan ka um. Tan ka um. Ka dang nang ka ïarap ka um la shu. Ïa dei. Ïa lang. Ïa lang shipot. Katno ngut ki tourist ki don tu si? Lai ngut. Dei kiei ki bar jylla? Mana bar jylla mana. Patam ka. Kynthei don ne tang shynrang? Kynthei arngut shynrang marwei. Te phi ïarap kumno, kumno phi pyllait ïa ki? Ni da ki la poi kynthei shapoh, ki sa ïoh pyllait. Phi kynthei beit sha um ne kumno? Oh, sha um. Te kaei ka respond ma phi ïoh na kita kiba lait im? Ki ong kumno ïa phi, ki sngew sngewnguh ïa ne kumno? Sngewnguh ki ong khublei. Khublei. Khublei ïarap. Kaei ba pynlong ïa phi ba phin risk leh ka jong ka jingim ban pyllait, ban pyllait im ïa ki tourist? Sa kawei nga kwah ban ïarap ïa la paralok. Long ba shim kam hangne. Ta ka dang ban ïarap. Ïarap.